ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Dheng kali hapok kanong ba ka sor silong kadai ka wei na Jingïalang ba ki pat ba kinong let kinong wan ki Jumat pha ya ka Jingïalang ka baman kapor bat ha gani ngi ka khatwei teri urisau araja pulai la sakhi ba ki Dohlieh ki badai ki head officer ka World Bank Ryngkat bat chief executive member ki Ïaid kila haban ya ka Kjat na jan sekretariat ka office UCM ka Himamalim ka Jingïalang Kjat lang ta kini ki Dohlieh Ryngkat UCM ka Ïaid ba penyat sing CM kadai ban be ka Jingïalang kepada penbait penlong ha ka office UCM ka Himamalim. Kalau kita tu ni dang share meeting buat ka planning buat finance department po secretariat touch posting dan ini ada benwan sah ni po office jong Himamalim po Mokhat mereka jam pelat ke blok pelat mereka haban wan nak Kjat restoran pak kui galiang semua Kjat kerat ka nak tempat nadu na pi nadu na room secretariat na jan state bank